Hadin ke Jingud Jingnam jong kipajba norep jong adong kathan Chiliang Southwest Kasils District. Nakadaw ke Jing Bamdu jong ukuba haki kenjak kenyang. Hakasngi palay nakaliang scientific officer jong ka State Biocontrol Laboratory Sanmer Shillong. Uba kidar langkar peran ka District Agriculture Officer jong ka Southwest Kasils District harangkat kinoyalam jong ka HFU Mokorot Block. Kilalit banjurip ya kapentor keba ha solang. Hadin ke Jing Jurip uba kidar langkar peran habakran hakilat patai kubor ulai tu manakaliang jong hadin ke Jing Yok Jing Tip nakinorap lembah ka Hills Farmer Union jong ka Mokorot Block bakaladon ke Jing Syapan Jot yu kuba da ka Syaba mu kenyang marmar kemna penslam kilawan dalade kenang mat pensisya ya ke Jing Long Jingman jong ukuba. Kumta hadin bakilapoi ka weni ke pentor ka bagi kot kerteng ka Jaido hasnong solang uba kidar lang rengkat ka DEO kilapitu ya ke Jing Long Jingman jong ukuba. Da ka bakila shimru ki kato ka ni ki Jing pensisya bakin ra sa Shillong ban pendap ya ki Jing letes. Ulai thuru ba ka Jing terkhong jong ukuba ki pentor kade ki Jing Syakta ana ka Jing Syaba ma we kunja kenyang. Uba ki khot u blue beetle ne u kenyang u bodon karong jengum. Ula batairu ba kini ki kenyang. Nadu ka por ba ki sedang man mi ki lek ban klong bat bamlu tangi ki benta barang jerngam jong ujing thung. Da ka baong ba ka Jing jerngam jong ki sla kadai ka Jing bam jong ki hi badai na kata kadau ba anda laja ka Jing jerngam ujing thung uyap staino. Ulai thu ba kum kini ki jai kenyang kim dakta asalon sari ujing thung. Reki don bai tang ki kato ka ne ki jaka. Namar kumba la sakhi ba ki don ki pentha ki ba marjan kim shema syakta haune ujai kenyang. Te mentangi don hakani ka Shillong ka ba ki khot soalang hani hapo makurwat. Te yakai ka bangi syam hakani ka long ba kini ki ba bun kila dulut bat ki kala terkhong begini ki sla ki yaplut. Te hadin ka Jing page ka jongi lambat ka office jong di o makurwat. Ni syam ba hakini ki sla ki hapo jong ki sla ki don kini ki kenjak kenyang ki balong rong blue. Ngila ban khot kum ki blue beetle ha keten pareng. Tikini kilek kumno nadu ko por bikidang khulung por biki ki long kesan ki klong bat ki bam lo di kitu ki Jing jerngam jong kisla te kumbangi latib hiru ba ka Jing jerngam jong kisla kolong ka Jing bam ki Jing thung hi di onda kala kut lani kala ja no katu ka Jing jerngam jong kisla tikini ki Jing thung ru kini ki keba kin sayap no to sakawai rong aku aban ong ba kini ki jat kenyang kim long salon sar hang ne kumangili i kum kini ki pentha ki bodan chane don ki jaka ki ba syakta huni kenyang bat don ru ki bam syakta ti ngila abat ong kentin pareng ku ba ulong localize kemut tanghi wi jaka kamlong salon sar tina mata ka Jing dai kini ki kenyang kumbang ala keli ni ba Ferdinand ru i ong ba kini ki kenyang ki saiwan hadien sibanai steng onda ki ladap ban tho kumbat ti kamut ba nadu ketu ka puar ngi hab ban kamut ba lasim snam ngidai ban pet kita kilat Jing da ngihap ban khmi lenti uni kenyang lasim snam ru kenang ba ngila ban antat kita ki Jing da ki bang ngila ban ai hakani ka por lani ka ayom ka banwan ko boleh to ya ka Jing yo sngon dai kini ki kenyang kini ki blue beetle hak Jing sha haki por mo misakim judan hak Jing sisa hi kini ki jat kenyang kilong minor pest kemut ba kim da kta thani utau Jing thung namar ki bakta bhai Jing thung kum yuk ba kilong kum ki kenyang ki baksami ki jentang bat ki bakalan ki sla kita gi di major pest hendrai nadu mencim snam ngila asdang ban yu i kini ki blue beetle ki ba kila kelalong major pest tang hiwi jaka dai baro salon sar pada namenta kalashim snam ka banwan ya ki pat nongrep ki barep ka ba namar mentas snam ngiloi i kan ni bat ngila ban khmi lentiru bakan wan biang lashim snam kani bor khot kajia dai na ka jingle jongi ki breu hendrai kadai kata ka Jingkela jong kamariang hakaba ki kenyang ki bompat judan mensuaru menta kila judan ngila ban siam hakeleng ki jaj so ru ba ki kenyang ki bompat judan mensua menta kila sedang don kala bandai na ka Jing saat jong kamariang to ka Jing kentui ki nongrep kolong ba haka snam ka banwan kila ban siam ki kilat Jing da nadu ka por baki thung haka por baki dang snai ka pentor ha nadu ka to ka por ngila hab ban ai ka Jing da lengba ki dawai ki bangin sasam na po ka office ti hakapur bakila asdang banwan kini ki kenyang ru hakato kupur ngilala ban ai kum da kini ki kenja dawai nim ke bolong ki baki khot ki bayu pesticides ki balong safe ya kamariang ka bom kta ya kamariang hindui i kum ngini ko omdi ru ladangi ai da kanika da ka dawai kenyang lani kata ka dawai bi barok khot ka tuch ki omdi bat ngi ki briungin sadi ya ka ti hendrai ladangi ai pada kita ki kenja dawai Nomor ni dawai nim ulong ubang isna ni udin nim na kisla nim
ti ulong safe ulong biopesticides but kini kita dawai nim kile kumno kim penyap ki kenyang henry ki subek krat iki nakajing smak thang ke joki but kadawai nim ru kairap hakano kodur ya kini ki kenyang ban pendunai kataka jing kharoi jong kini ki kenyang te da unim hi ngila ban persyang shwa la sim senam hakitu ki por ba ula sedang ban khakun la nek sedang ban kharoi kini ki kenjak kenyang ki badan Kita dapat kenika jing di dalam jing dapat besar nanti dapat opar selong bania kuit bina sepang jing long jaman dia yang ba bam ya kini sembai jong ba di nakot ini bat nagaliang jong di oro lawan kat angin kor bania simtalem bagi bapek ini yang di ayu ban wat bania ei jatuai balak ban duduk yang nyang di dari jing tristom di jong i dari bum kencho ia ka berhenti ke bajengai ke wan ban kejak kini cakap bat kabah kami at jong nurap batip ba saya hadir bagi ledapan le resep ia kena ka yang Jepang bisa itu yang jatuai balak ban niak ni di segmen tu kata-kata berada jingdan dekat jong ni ki norep nenen jam bania dangkat dan pek langkat harga jeka segmen pada kijing dari jing le dari jing rak jong ki ya ini yang Jepang bisa sesem bat ikremen lembaga jing dan dekat jongki lembaga jing ya dinenti jongki ai bak sokar kan pek ya kecil jong norep bat dari jing dan dekat dan jongki kan iya wa atau petir roi ba ini kenyang ubang kidon mentah kin seduk sedam nok bat niok jadi singan ya norep ha mana ki senang bat kadang than jing kun norep